ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Wibri ula yo Ksew Husky Nakhlieh Shillong stan Nongstoiñ hakapor kemaj hosting kharu BGAA. Ukwa ban pentep bagi try ki bala ban pen shisha kila ban wan kam but wan shim not da ka phone how new number Henry not khandai not lie sau nyo sau san. Kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi shaka Khasi Hills Autonomous District Council but ka Giant Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bagidon ki ki man ki bakong san ki bagibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ka vote jongpi haka arpuoi tarik urampang arajar arpusan baik ya ka program markman pat ki kertong